Ngan pule tuli ki benta nagakten ka jong blay. Ngan pule nagasithi ka jong Apostol Paul ka baningkong sa tinong Corinth ka lanong ka balay ka khat ka basan bat ka bahenriyo. Bat hadin ka tapat ngan pule nagasithi ka jong Paul hi sa tinong Ephesus ka lanong ka baar ka khat ka basipaw. Uay u Apollos, uay u Paul, Henry tang ki nong yalap tin blay da ki bapilangay, but way pa way kumbaw try ulay ho, nga ngalatung u Apollos ulayom, Henry blay ulapan man. Namar ngilong ka jing thao jong u balapan long hao Chris Jisu ya ki jing le babha ya ki bau blay ulala kre lupa bangin yo ya haki to blay unda kerku yang isikare ya gane ka jing pule nagaktin ka jong u tangin ya duai Blay berkepal jongi bahabneng ngi aingo yeme shikadaya nado kadonot bamala penla yemi kumni banginyo wanlang hagan nega jaga hagan nega limpong ban syakri ban yero ban pendan buram ya kekerteng ka bakho ka jongme deki jingwai ki babang ki jing duai lang ki jing ai sikakam ke jongme bat kham tam ban yo sngaw ye ketin ke ba im bat ke ba donbor ke jongme ai ba ki jingmut bat ki jing perkhat jongi baro ablay kinlong ki bala pudiang hona kemat jongme bat ki kinten baro ki bangin sios sngaw hagan ye kepor kinlong ki ba wan naga khet jong ke jing ismai ke jongme bahabangin mi daga nige jinge sang ngin long kibala dap daga jinga khu ka jongme nabangi pan ye kini baro haga kerteng ka jong Jesus Christ ubalong nong panem baru try jongi amen. Namar ngilong ka jing thao jong u bala penlong hau Chris Jisu ya ki jingle babha ya ki bau blay ulala kre lupa bangin yo ya haki ni kisni ki bala dam ondang ala tip bangadai ban kren haga ni jingeseng ngala perkhat bat ngala pusan bah kai ka kubor ka bau blay udon ban kren hapdeng jongi baro bat ga tip baka audience menta ke ski kedai ke jingeseng district te hagen ke jingeseng district ka jongi kai ka bau blay ukwa ban kren hangi bat ka ay ka kam ka bau kwa yang ibang intray namar hagan ka teks kumbang ala pule lupa bau blay ula kre lupa bangin yo yat haki kata gadai ka bang akwa bangin fokus hagan ka janet ringkat bat ka jingos kau nagaktin ka jong blay bau blay un ay hangi ka jingshay kum ka district riwar baro kaway habau blay ula penlong yangi udon kekam yangi bantre ublay ontang maulat hau yangi lane yanga hendrai ha maulat hau yanga
udon ka jingtmu, udon ka purpose na ka benta jonga. Ngangamla bantmu yala de ayu ngadai bantre. Ndai kum u Kristan ngati bo blay udon ka jingtmu bat ban discover ya kata ka jingtmu ka jong blay nga don kam ban yo snow ya ka sur ka jong blay. Namar teng-teng kiba mangingis snow ngi perkat snow kum baki daye. Henry anda pi perkat hakading syai jong ngaktin ka jong blay kamlong satya kumta. Tingangit yakin ka way. Bau blay habau la ay ni ya ka jingim ka batamay. Udon ka kam yang iban tray. Habau blay ula ay hangi ya ka balang. Udon ka kam na kamanta ka balang. Haba pila penlong ka circle. Udon ka kam ipikum ka circle. Haba ula penlong ipikum ka district. Hidon ka jinggit lekum ka district. Haba ula penlong ini ka assembly barok away. Kum ki Kristan. Udon ka jingtmu na ka benta jongi. Patkat bangadang perkat. Kay kabawan hakaman sim jonga ublay ulabo yang ihakan ay kapartay banginle ay na kabenta jongo banginle ay na kabenta jongo simbo yang ay kapartay bangin bamse bangin imtang hagabam ban enjoy tang yala ka jong ka jingim Henry Ulai hangi ikan air, wah hangi ikan jing syai, jing shit, jing kreat, bah bangi simlang yakini baro ngiyoi, bo blay ula design, ya ka jing im jong i hakata garukam, bah limba ka jing im jong i walam ka difference, haka society ka bangi idon, haka imlang salang ka bangi idon kata gamut, ayu blay ula le na ka benta jongi. Ngidon ay ban ay patso ngidon ka jing kikle bat kata gade ka purpose ka jong blay kata gade ka jingtmu ka jong blay bat ban tip ya ka jingtmu ka jong blay ka dai ka kam jong way pa way u Kristan ban discover ya ka ban research ya ka ayu blay kay ka jing ay ka jong blay nga hang no bleu labo yana nang bangan long ka jinggaku ya ki waipat ki para mensim ki makodor ublay ulat hau ya pi bat yanga bangin syakri yo kata kita ke kong you were created to serve God. Ublay ulat hau nengkong ya kibat yang bangin syakri yu kaway pa kaway kakam kaba ublay uay hangi ngishim ya ka dagat ka servanthood attitude bangilong ki syakri ki jongotray ngalaten bon kini ki seminar leadership ngadon haga Institute of Singapore bon kini ki leadership training ngalalay nray ngampat judan kaway bak ke training ke banong ke servanthood leadership ngampat dulap kata hang ro hendak ke jingkot ke jo blay kalong ulat hau yangi bangin syakri yu haka kitab ko jung Jeremiah kalenong ka meningkong katkot ka basan wong ngne habang ampen long yame haka kpo ngalai tho yame bat haba mempat mi nakakpo ngalapun kuntang yame banlong unong yatho lupa tingila wela bo ini
hakanika selajong ka kendeu udon hanga pada pi ya ke special assignment ka baulai habang ikren ni ka assignment ngikren ni ka time ya ke por time is crucial ngidon ka man pendap ya kani haga por ka badai lem kumta ngimna setiaban pendap ngidon tang ka wei ka jingem bat ya kani ka jingem ngi pendan kam hok ya ka dan ingin pendengar hok ya ka min miss ka plan ka jong belai ai nga kwa wan bang very clear hang ne ya kene ka benta dan ingin wat ya jing tmu ka jong belai ngim tip ka jing tmu ka jong belai ka don ka possibility bangin miss ya ka plan ka jong belai ha ka jingim ka jong ka don ka jing la along bang minum tip ya kajing temu kajong belai ha kajing im kajongi te para banget belia jonga how try jisu kakten kajong belai long shuaban kaya me kata kekran ni ke embrainik su zon mo kabaga keme kadang supun 4 don ayai hang ne hapo 4 don dor 4 don dar nado kata kapor ublay ulat lupa hadukan mo kalong ka badon kam mapi kong ka district mapi kong ka circle reward pilong kini kijing seng ke bahe hot kalong ka badon kam banwai kijing ruai choir ki solo ban yosgo bayalat ka tin ka jublay kilong ki badon kam rai collectively kum ka balam ka ay kijing tumu ka jublay nga setting yo ka jingelang jongi kalong tang ka jingeseng to play don ka kam yang iban train but lada ma pim train manoban train hagan ka potay don tangi way bamas hagan ka potay don tangi ba di besar marway lada ngangam pendep ya ketua kam kabau bleu la nga anam don mano bala ban pendep ya ka tidai namar kata kadau ublei ulat hau ya pri ban ya nga bangin syakriyo da ka perkatru ya ka por ka jong ka assignment ka jong ublei kabar ublay ulah penim ya pi bat yanga bangin sakriyo ulah create ulah how bangin sakriyo ulah penim yangi bangin sakriyo ang gaktin ka jong ublay nakasiti ka jong Paul sa Timothy ubala penim yangi bat ubala khot yangi daga jing khot pa khoj om kat bakum ki jing le jongi hendrai kat bakum ka jing tmu bat ka jing ai jong uhi ya ka baula ai hangi how Chris Jisu mensua kia babam jukot ublay ula seu spa yangi ublay ula seu ya ka kuna na ka benta jong nga bat jong pi nang bangin yo ban tray ya kata kaba mau ulat hulpa nakabenta jongi kadlo kalong gamasno kenat mo ublay ula penim ya pribat yanga day namar bangin ay kajing syakriyo hakahima kajong ublay udon kajing tebuna kamenta way pa way banget udon ka kamban tray udon ka gol ka mau udon kam ban pendep ha ka jingim ka jongi don kibreu ki bam kwa ban tip ka mon ka jong belai kita kata chuse na ka we jinga sang samla haslong la khot nga ban kan kumno ban tip ka mon ka jong belai pada kata ka session on ngala dam ngong don mano don jingli layagi wai para samla ibala that MA English yong ingakum ne yong vamos
Haka na po ang patikordin nga. Yung bamas, ngangam judwa ya kamon kita mo boleh kajingin jonga. Ngong boleh, yung asyapting. Ngong boleh kisyapting. Yung asyapting, yung boleh ay yang agakam bantray ka bang hamkwa bantray. Ngasyapting, yung boleh ay yang agakam bantray ka bang hamkwa bantray. Di kalalong kajing ya keren ka baslam haka jing day bat kata ka benta. Di nakan kajing discussion ka bang ila yo ngangas ngau tu ya kan kajing sisang. Lalu jisu lawan siya kan pertai ringkat kajing tu. Habang ila itu yu kumunong penim haka jing im jongi udon kajing muna ka benta jongi. Dahil naman kata-kataw, ngidon ka mantit, kaay ka plan ka dyan ublay, kaay ka dyan perkat ka dyan ublay, nakabunta jongi. Habang ipet niya ka ding na ha-Calvary, banayang niya ka ding panimay, ujisu lawan na beneng siya ka nagapertay, ban yaklor kong ka ding na. Sa tangkat to kanito yo, ngin celebrate niya ka Good Friday, kena ka pun kan mau yang ya ka jing temu ka jong blai bat ya ka jing temu ka jong blai ban pen em ya ka pertai baro mapi bat manga ni don ka kamban trai ka experience ka bangila yo adu kam dai ban sakut haki sau kun ro jong ka yeng mani don kamban rai ka sabar ka pertai ka don kamban tet balai jisuwan syagane ka pertai. Kaktin ka jong ublay ko ang kumni ang Apostol Paul. Siti-siki nang korin ka meningkong ka nang ka banriw ka kat ka barpawang. Namar lathit no ya pide ka dorba. Di namar kata to pendan buram ya ublay hakamet bad hakamen sem jong pi kibalong ki jong ublay. Hadukan no ka penkemen ya kemen sem jong ihadin. Bangila tip yaw Jisu haka jingim jongi ngi sakri yaw blay ndai namar bangi hapan sakri ndai ngi sakri yaw blay daka men sem jong galing jing lai loj daka men sem jong ka jingkmen ka ba mi da do ka donot ya ka ai ka ba blay ulale na ka benta jongi na kemau haka snem kat tendai span real ponyo Arpau hunyau terubrai September na kelak kebamut 1967 Arpau hunyau September na kelak kebamut Berhadin mengalak kelak kebamut Ubriu peningkong ebang ayok punya share ya ke gospel One shall try Parabu one shall try Kapan kemen ya kemen sin jonga Kejing kemen kebang empat Jumat Meno Banyak banyak tu ya usapang u Jesu Christ ni sakri ya blay mday namar bangisyap din mday namar ni dayman sakri ngi nray ni sakri daka jikben daka mensim kabadap daka jing aingo yo ya ka ay kabaulale naga banta jongi ong well no talk kumne kasa kajing penim jongi kadai kabangila map yaka yaki pop jongi la mablud baro bat kadai kata kaba ai yangi kajing mut ban im yaka menta menamar kalau wei jongi kasyong scam hakikti ki jong tingi ai ngo yau blai bau blai ulat ha ulat penim ya pi bajanga bangin yo ban syakriyo tahaga jing syai jong nega jing sisa upol wang yaki para banget kumne namar katanga kerpat ya pi ko para banget na kita ki jing snai ki jong blay ban ai tino yaki med jong pi kum ka jing kinya ba im ba khoi bat ba pan skau ba e yaw blay kabalong ken
ka jing syakri bakinja mensim jongfi upau jane suang ba haba syakri yakiwei dai nak mensim jong ka jing e namar balai ngila lak siang nak jing yap sya ka jing em bat ni e ban syakri yau blai para bangej ya jong hau try jisu ngiai ngo yau blai bola penim yangi ngiai ngo yau blai bola kesyan yangi wai hangi ya ka jing em ka babam jiukot bat ya kata ka bangilamat bat ngila syem ngidan kamban ya tho ya ka syaki waipat ki para mensim ki bakodor mano ki balamat yau jisu ha ka jing im jongki ka jing trang bat ka jing kwa berbor kalong ban syakri yau trai hakikam baro ki bau trai wa yangi katum ka jing la bat ka jing sofo ka bau la yangi ngadon wa paralog jonga Singapore utaman swau de bank broker Joel bank broker do business bakraw kau breu ubak income jong sisi persis ni kalau salak sanlak tengka dah kau kesin ngayo bani syongkai baru we tu ngai ka life experience ka jo uang pastor uang kani ka profession ka jonga kikam jonga kidet haki 5-star hotel haka lunch bat haka dinner habanga wat haba ki customer kiwan bat haka tu ka lunch bat ka dinner nga pendet ya ki business jonga bat income jonga kalong hagani ka rukam dia wang hadin bangala itu yau try haka jingim ka jonga ngalap diang yau jisu kumunang penim haka jingim ka jonga ngasngaw yakin nagaway baka tu ka kam ka bang nga tray ngam day bang tray ka urisay no nagatu ka kam ka baw ju tray bagong yu mentaki tray yu tidang hagi niki asram sungang le kendo yu Singapore kasisen wan klang manya kendo bat nga hagitnya keren jong nga baru ngong menta fitre uang ada pilot nganya yakin di cargo plane na Singapore sa Tokyo asin chitayo tengok hongkong no ki income jong kibat kalong menta uang hagit tor ki ba manswa ka ay ka bangayo si benai menta ngayo si snem mo kay ka bangayo si benai menta ngayo si snem Dewa empat kadon ke jingkmen hagan mensim jonga ngong ka ika jingkmen wong on nga poy siya Japan nasa ars nilai sniyang to siya bangan on haino sa Singapore wang habang asa aga to ka hostel jong ki pilot bon ki pilots na ki way giri niya don nang hangto ban nga juk hot ki banwan haka kamera jonga barha bagiwan na kamera jonga ngai coffee ngai biscuit yep di shakmen kumta para ki bor ki bakum gitu ngayo ban share ya ka gospel ko jong Jesus Christ bati ngayo ban tho ya ki yaw Jesus Christ bat bon na gitu ki pilot ham to ki priang yaw Jesus haka jingim ka jong ki wong kata kadai ka bak men ha ka mensim jonga tiga ika bangamot banong kani ka mensim ka balayo amat yaw jisu haka jingim ka jongka kam sro tunat panomle ay yaw blay ublay ula penlong ya pika district haka ni ka tain riwar udon ka jingtmu na ka menta jongpi bat ya kata ka jingtmu ka jongu pidon kam ban discover ya ka ngayu yaw blay manan step bangay don lang hangni papili introduce gitu kinong tray ki pastor ki matmay kan no kalong gajing kemen ban sep ya kabalang henray
Mdai tangkat tu nang tu don kamban ya chakmat. Nang tu don kamban ya chakmat. Kata ketika assignment jongi. Yo ni klet ya kata aga benta ka badon kam. Nga shifting yo ki jinesen ki kelalong tang ki festival. Nga shifting yo ki jinesen ki bangi kendo man lagasdem kilong tang ki jing rakhe khawai niam ngam sungau tanat ngakwa habangin mi na kene ke jaka ngidon kam marso tho ka ai ngidon kam bantre ublei udon ka kam na ka menta jongpi hagen ke pothai bantre watang hang ni hari jongi mentan ngalin di syah to hiyeng yung di para bengit nga persamaan update ya tadi ban page ayu ka percentage ng Kristan hande magalaya mentan nga nang page ngalap bahasulong dan tang saw 100% di Kristan 46.54 percentage Kristan hasulong bar hari jong juga 90% nada pipet hasulong ngadon wa paralog jonga ubangnya pula lang UBS gitu di Boston di Bangladesh ulat Oxford dan PhD hagen ka Muslim evangelization ondolawan pain ang day ngayo bani songkai badu hagawe gesin bad ngai krens mang research ke jongo bad wangi nga brother Moore mapi ki Kristan hamegalia hidai banlong very careful ngong kai kata wong haga reset jonga ngasyen dengan gawai ngan share kata bakikum ke district wong ngasyen dengan gawai bakat kum ke master plan jong ke niam musalman bakin capture ya ke Meghalaya by 2034 hajar life usau kin capture baik mentai ki economy hai selong ayo do Nado mat fran hadong pembijoy arliang surok mano basyong dukan hang to ijo perkhate kata ke research ke jong tau scholar de mdai tang bau blay ulat hau yangi bangin syakriyo mdai tang bau blay ulat penim yangi bangin syakriyo ublay ulat khot yangi ulah khot yangi bangin syakri yo lay ulah khot yangi hati jaka ki masuk bat ki jaka ki basitom ngaken mau hati ki postnam ki baladem hagapor magidang don ha Nepal bantray kum ki missionary art for frasnem ka culture ka fair karukam im ka fair karukam perkhat ka fair tan ka wai ganung sang anai hadukan no ke fair Nepal la recognize da ka anhi bawai breu la ban ribon ngut di lokan thai jong ka polygamy society but Nepal apeng jong di Tibetans kawai ke breu kala ban ribon ngut kilog jongka kata ketika polyandry society haga jaka ka bukum kata kumno pinra ay ka gospel kumno pinra ay ka gospel baru bleu khot yang iban trei ya ka kam ka jongo ukhot yang kum ki pastor ukhot yangi kum ki nong yarap ukhot yangi kum ki missionary aru khot ki ki bantrai hendai ki scout ho ka jonga kalong bau wei u Kristan ula tip yau Jisu haga jing in jongu u blai ula khot yu bantrai ya ka kam ka jong u blai baik haga sifi ka jong Petrus ka baningkong lenong ka bahar kan khot ka bakhanai wong tum ne hendai ma phi long ka kinja balajit ka jinglong leng do ba kinja sem ka jat benriu ba khot upat lang ba dai lau jong hi
ba hindayo pen pau ye ke jing hakor tam jong uta ubal khot ke phi na ka jingdum sha ka ta ke jing sai ba hla ka jong u Kristan ubam don ka ta ka mensim ban syakri udon kam ban pet yang erde lau lai tho dem yong play lau don ka ta ka mensim ban ai ka jing syakri ka jing bam ai ka jing syakri ka contradict bat ka calling ka jong play te para banget pe ja jong hau trai jisu hagen ka janet kum ka district phi don ka kam ban trai phi don ka jing kit kle ka ba pila ban phi dai ban pendep nga ke mau haba pi bule ka kitab jong ka Esther Mordecai wong ya ka sem Esther batik bau blay ula ay pha kum ga ni jingkit kle la da ba pha phan skap jar ka jingarap kan wan na ki wai pat rai ma pha ka ki yung pa tu ka hin jat na sagawai ka ba experience ko ang gani ha ka wai ka conference ka ba long ha Laban Presbyterian Church ngalalet la khot nga hang to ha ko ka mission conference but unong kren uday Dr. John Stone uday ubat ho ega to kapkat to Operation War hang to dia yakin yang information baro ega jing transmission ha ka percaya ya ando la kren la dep ka session ngai song ka ai badu wong ni akum ne wong brother Moore habang apet ngalan saw kang ngeri India habang apet ikon kapin berkom sa berkom perkat jong ki babon balang hari India mafi hang ne hamagalaya pia per naki baro tengok kai kata ka jingmen toy ngin yo dari gilen kata ka jingnya per wong pidon ka jingnya per dai mafi ki badan ka jing ki kle ka bakam kia ban ya ki wai pas wang kum ne phi philong kum ka Antioch ha ka por ka jong apostol Paul pidai kum ka Antioch sau dong jong phi laker dakiri ki bam iko yau trai Jesus wang pe chapang sathe jong ka Meghalaya kedai geri Muslim Bangladesh pe chapang sathe Arunachal Pradesh Tibet, China, Buddhism, Confucianism, kita diam kita pair. Pechapang Sabni Jongpi, ki Hindu sudah baro kori India. Pechapang Mii Jonggeri Jongpi, bontang ki Buddhist nation sudah baro. Pi pilong kumkan Tiop hakapor ke Jongpor. Lada ma pi nang ne. Him sim ya kena ka jing kikle ban ra ya kena ka jing sai janib sakini giri saudong jong phi wong ai batem bahago bai ka singi ublai ula ban penken piano ya ka ding pen yang sharap na ka bi ke jong phi de challenge ka kraw nga shikar ye de ublai ula khot yani Saka jinglong lendo abakin jasim. Kejat penreu ka bakot. Banyo kan pawi ke jing bahag kortam. Ke jong ublay jongi. Ublay khot ya pi bajanga. Bangin syakriu. Hadu ka bakot. Jong ka jingim ka jongi. Ngam klet hakapor ba ordain yang hakapor ba lakili yang Pikular ban sakri au blay hado baka jingim jong phi kan nakot ngol hoy kata kadai ka jing smai ke jonga kata kadai ke jing kular ke jonga ban sakri au trai te kom ki Kristan blay khot yangi ya ke jing la ke jongi ke jing slotho ke jongi bangin pendan kamya ka nakabenta ka buram ka jongu
Mdon ka kam ka barit hakahima ka jomblay. Ka jingtmu kalong kumno banya tho ya kiway. Ya uji sekres. Para bangay baya jonga how try Jisu. Hagan ka district katning ngut ngiyadon. Lada kisim seriously. Ya ka digijin kren hagan ka janmate. Lada mapi baro kisim ya ka digijin shisha. Bahaga naga snem menta ngan mon lami way mensem shall try haga jingaseng district kaban salong kan double ke jingwan jingaseng jong di para bangay kata ka assignment kata ka kam try ulai ni ban try mdan ka kam ka barit haga kam ka jong try ngilong kinong ya trailem ong blay ong Paul kinong ya trailem jong ublay dingi don ka kamban tray don ki kam ki bangi tray ki bam don mano bayoi hendrai ublay yoi baru tip ya kita baro para bangai deja jonga how try Jisu kai ka pasokya haga mensim jonga haga naga jannet kolong ngin yet ya de ngin pait ya de hato ngisau thorem ya kena kijing temu ka jong ublay ha ka jingim ka jongi mdai tanggata ublay wa ai pat yangi ka duksa ka babha kumno ban sakriya kiwai pas mdai tang baulap thau yangi omdai tang baulap im yangi omdai tang baulap khat yangi henre ai ka hukum bangin tray Matias galanang gabar pawarufra wong kumbau khonu breu simlawan ba on syakriu henrai ba un syakri badun ai ala ka jingim banong ka jingsir pa ya kibapon kata ka de bandon ha ka mensim ka jong wei pa wei kristan kai ka bangamot banong ne kajing syakri yau blay kumu kristan kam day ka optional kadai ka kam jung way pa way kristan uji sulawan ban syakri ban ay ala ka jong ka jingim kini ki artli ki verbs ban serve ban ay ki define ya ka jing tray ka jong press ban ya kata ka johi ublay ukwa napi bat nga para bangit beja jonga how try Jisu dari ngiku avansan ngiku avan keu hake jinglong ka bakin jaman sen tongin ai ka jing syakri ka bau blay ukhot yang ni bangin ai kenang bangin wanlam yaki mensem ki ba kodor syakmat jong utrai Jisu bat sakawai habang ni syakri ya kiwai kata kamot ni ay ya ka babahatam ka jongi ni maga pertai ka bulong selfish agad no gurukam ban ay ya nray kimong ayung agay baray manuban yarap ya nga nray kamdon kita ka jingisruk ka ay ka kamdonga ka bangalaman yarap laring yit yalade ni pet yalade ngis gautho ka ay ka sapat ka talen ka bau blay ulay ni bat haga jing tray jong ni ya ka jing syakri ka beningkong galong bangi pen kre ya jing sim ki bakodor na ka manta ka bom jukot haka wai kasni haka bakut jong ka jingim jongi habang niya khmat jong ublay keli ayu pilale laga menta jonga kai ka jubab nunai polwong mo kasaul nong kirom karan khot nabagunta tu wai pa wai ni unai jing ken sapang yala dehi hakmat jong ublay Panhagan ka por kin sa persyang ban perkhat ayung ilale na kamanta ki jong ublay
Katnong ila ay ala ka jong ka jim ka jong ni. Katnong ila ay ika por ka jong ni. Katnong ila ay ala de. Hakat ka bor blem play kijing bar kijing perkat jong ni baro. Para bagai ya jong a hautrai jisu hakan ka janmet. Utrai ukhat yani shaka jing shakri yo. Uayang ika assignment. Kekam ka bangidai bantrai umar ka saka gospel ka ba pralan nang lai pusan ka khat wong na ba nong noruban mon ban pen im ya la ka mensem un do no ya ka henre nong noru uban do ya la ka mensem na ka benta jonga ba ka gospel ru uta ken un shem ya ka dei tang gitu ki ba kloy man ai ti ya la ka jong ka jingem kin yo ya kata ka jingsuk ka basisya ka jingsuk ha ka man sem ka jingkmen ka bamdon thale bala ban batay para banged de jong hautra jisu kum ka district riwar jantia pidon na ka jing seng mdai ba sujia ran khat try khot ya pi ba pin evaluate la ka jong ka jingem banpet ka ay ka kam kum ka district nila bantray ka ay ka kam kum ka circle nila bantray ngin ay ka mabhatam ka jongi bautray unyo ban pendon kami ka na ka benta ka buram ka jongu ti para banged jong autra Yesu ha ka janmet ka Bible kong kumju mangi langilong sibon ngilong kawai ka met hau Chris baru wai pa wai kilong ki khot ki jong ki paralok hi ngidon ka kam ban tre nginya tre lang ya ka kam ka jong blai bandin man lam ya ki men sem ki ba kodor ka message ka ka janet ka challenge ni ya ka balang baro kawai bangin tre ya ka kam ka jong blai kata kadai ka jin khot ka kubor hagan ni ke janmet ublay ukwa bangikum ka balang ngin wanam ka jinya per ka jingkala hagari ka jongi ngam klet ka sen ka benin kong mga poy ham lanay hagat ko pare kap sentong mo kyong ka am lanay kyong ka sentong bat ka impress nga ka bat ken mau yang kalong gani ba kiong hang ni hasdong jongi mju khang tala yakiyeng jongno ro ngamti mentakum no ya lafer menda lafer haga tu krishnong ki mju khang tala ya haba khang tala yakiyeng ketangis ngau tho ya ka prevailing atmosphere mo haga tu bacaka kolong kumno ublay khot ini para banged bangiman lam ka jingkala ha ka ne ka pathai bat ula ban pandan kami pi na ka benta ka buram ka changu ong por ku mangala pulen ne namar bilong ka jingthau jau bala penlong hau Chris Jisu ya ki jingale babha baro ya ki bau blai ula khle lupa bangin yo ya haki tinggi ango yau blai hagan ka janmet namar ka gospel ka challenge yangi mdai tan sapang ka jing khat mai ka mensem hendai sapang ka jing khat ka jong blai ye ka balang barakowai bangin sakriyo pet saudong dari ka jong hari India hadukan ka sitaman sakriyo blai ki anti conversion laws na ko ka state sa ka waipat niyo imanta Himla ban garanti bahang ni kanong lenter kumne. Lesekan poy kapor kabang himla ban syakri kumne. Hagapor kabang kata hinle kumno. Tela challenge yang yaki foundation ki bangi bat scam hadu kata. Hagini ki por ki bala dep long bala ban ne tho serang para serang kenthai para kenthai. Hagan ka situation ka bagum ka ni ngi kung ki Kristan ayong igan manong
ayong idan mantray bat kani karong hagit lewing di jongi mentalay bat kajimi jong ke AI mantray ke kam ke jumlay kanonong su ke besok ke mujulang maray sekata ke hendray ladang ngi kum ki kristan kum ki breu ki jong blay ngi don kata ka jings ngau tho bau blay ula penim yangi ula ai hangi ke jing penim ngi don ka kam mantray ringkat badu ngila ban le sibon ki ai ngidon ke jing ki kle ngidon ke assignment bangin pendam baru try upaya ini banginnya John lang badu banyak ho ya ki waipat sepang uji sukres dahang ni janme hasua bangan sona kani ke kam ke don akmat jongi kalong arjen kata kalau gabab kerke kata kabangi don kam ban le ai suwa bakasni kansa de hagir jan me khot yo dan mono ki baku aban pengetang semaya la ka jong ka jingen lese hagir ki por ki bala dem hagir ki sni ki bala dem phim sim la perkhat sapang gata haba philak la kristan haba philak la ka bamut ublay udon kakam ya piban tren ya hagir ke janme nginya dua lang na gamenta jong yodon mono kiba kwa ban pen kritang thama ya la jong ga jingem lese ki por ki baladep him jem la perkhat sapang gata henrai ublay hagir ke janme upun ken mau ya pi nagten ke jong wong ay ka babhatam ke jong pi sanga ngan yo ban pendam kami ka naga mentaka buram ka jonga bleu khot lagi kum ki parabange kum ki kristan baru khot roi gitu ki bampat semlamatu hak jingim ke jongki ban don ke jige dei ka bahajan baru daga bangi IT ala ka jong ka jingim show tingin nyarwai ko ke jingarwai batkat pangilang nyarwai lada don meno kibas ngau don kam bapin yo ke jinga duai lang wan hang nekmat ngin ye duai ringkat bapi ngin IT ye pisau try bat pinsem ke jingkut jingmut jampi kan malam ke jingkwen kan malam ke jingkerku hakam ke jongublay